dei shi bakhuid to ngin duwai na ka bynta i Pynshngaiñ Dkhar Simli, ba rakhe ka sngi ka mynta ka sngi. Bad ngi duwai ruh na ka bynta Silia Puwein bad Saralin Daju na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu bad ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Patrick Kharbuki bad Idiana Sawkmie na ka bynta baroh ki saw ngut ki khun ba im ba ïeit ba kin ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Elistin War. Nambar 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai, sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Ngi duwai na ka bynta ka jingsuk jong ka pyrthei baroh kawei. Kham kyrpang ruh ngi duwai na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ka Holy Redeemer Renewal Centre, bad baroh ki co-worker, baroh ki nongrwai, baroh ki nongtem, baroh ki nongïasaid, baroh ki volunteer, ba kin nang ïoh shuh shuh ïa ka jingai ka jingkyrkhu ban shakri shitrhem ïa U Trai. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba kyrshan ïa kane ka centre, na jngai bad na jan, na ka bynta ki jingteh ba bun jait, ba ka jingsbun mynsiem jong ki ka long kaba shisha. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi, halor baroh ki jingtlot jong ngi, jingduna jong ngi. Bad ngin nang ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Sephania nongïathuhlypa, kumno U Blei un wan synshar ïa ngi, bad un ïada ïa ngi na ki nongshun, bad un nang pynseisoh ïa ka jingim jong ngi. Ngin nang aiti ïa lade sha kane ka bor jong u Nongpynim jong u Syiem jong Israel, ba un sa ïalam ïa ngi sha ka jingjop pyrshah ïa ki nongshun baroh. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi leh, pynkhuid ïa ngi, pynkyntang ïa ngi. Nga pynlap ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Katba ngi nang jan bad ka sngi kha jong u Khrist, ba ngin nang duwai ba ngin ïoh jingai ïa jingkyrkhu halor jong ngi, ba ngin kham ïeit shitrhem ïa u Jisu, ba ngin ïoh jingkyrmen ha u. Ko Trai, to sngap isynei, ngi kyrpad ïa ki jingduwai jong u paid jong me, khnang ba kito kiba kmen ha ka jingwan jong u Khun ba la kha marwei jong me, ha ka doh ka snam jong ngi, kin ïoh ïa ka bainong jong ka jingim bymjukut, ynda u wan ha ka burom jong u. Da u Trai jong ngi u Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Zephania nongïathuhlypa. To rwai jam ko khun kynthei ka Sion, to pyrta ko Israel. To risa bad to shad kmen naduh ka dohnud, ko khun kynthei ka Jerusalem. U Trai u la weng noh ïa ki rai pyrshah ïa phi, u la beh krad ïa ki nongshun jong phi. U Syiem ka Israel, U Trai u don hapdeng jong phi. Phin ym tieng shuh ïa ka jingjynjar. Ha kata ka sngi yn sa ong ïa ka Jerusalem, wat sheptieng ko Sion, wat shah ba ki kti jong phi kin lwait. U Trai U Blei jong phi u don hapdeng jong phi, u khla kawait uba ai jingjop. Un risa halor jong phi da ka jingkmen, bad un pynthymmai ïa phi ha ka jingïeit jong u. Un leh kmen halor jong phi da kaba rwai jam, la kum ka sngi jingkhawai niam. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 33, nambar 714. 714. Ngin rwai antiphon ba saw, dkhot 1 haduh 3, 11, 12, 20, 22. Suk ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka, namar U Blei u jied ïa ka. Haleluia. Phi kiba hok, leh kmen U Trai, ainguh haduh tara, jingïaroh to kan sa wan. Haleluia. To rwai U Trai ka jingïaroh, rwai jam jingrwai thymmai, kumba kat la kat ïaid. Haleluia. Suk ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka, namar U Blei u jied ïa ka. Haleluia. Ka mon U Trai kan neh junom, kan jop buit sniew baroh, rai pyrthei kan pynduh noh. Haleluia. Suk ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka, namar u jied ïa ka. Haleluia. Suk ka jaitbynriew kaba U ka hima bymjukut. Ale to wan pyllait na ka phatok ïa ki koidi ba im ha ka jingdum. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ka Maria ka la ïeng bad ka la leit bak bak sha ri lum, sha ka shnong ha Juda, bad ka la rung ha ka ïing u Sakaria, bad ka la ai khublei ïa ka Elisabet. Haba ka Elisabet ka la ïohsngew ïa ka jingkhublei ka Maria, i khyllung ha kpoh jong ka i la kynjih. Bad ka Elisabet ka la dap da u Mynsiem Bakhuid, bad ka la pyrta da ka sur bajam, la kyrkhu ïa phi hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh jong ka kpoh jong phi. Hato nga dei kaei ba kat ka kmie U Trai kan da wan jngoh ïa nga? Naba ha khmih, haba ka sur ka jingkhublei jong phi ka sawa ha ki shkor jong nga, i khyllung ha kpoh jong nga i la kynjih da ka jingkmen. Bad suk kata kaba la ngeit ba kan don ka jingpynurlong ïa kata kaba la kren ha ka na U Trai. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba ngi dang pynkhreh sa shisien na ka bynta ka sngi kha jong U Khrist, ki jingpule ki pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jinglong jong ka ktien ba la long doh long snam, shaphang ka jingaiei kaba ngi lah ban ïohmad, kaba ngi lah ban im ha ka jingim jong ngi. U Sephania nongïathuhlypa u kren shai kdar, haba u Syiem ka Israel u wan, un leh kumno ïa ngi. Haba u Syiem ka Israel u wan synshar ïa ka Jerusalem, ki briew kim donkam shuh ban tieng. Namar u Syiem ka Israel un don ryngkat bad ngi, un sah ryngkat bad ngi. U Syiem ka Israel u long uba bekhrad ïa ki nongshun na pdeng jong ngi. Namar ka ktien U Blei ka kren lyngba u Sephania nongïathuhlypa, ka ktien kan wan sah ha Jerusalem, ka ktien kan wan sah ryngkat bad ngi. Bad U Trai U Blei un don lang bad ngi ban pynlong ïa ka jingim jong ngi sa shisien sha ka jingkmen. Ki briew kiba la im ha ka jingsngewsih, ha ka jingtieng. Namar balei? Ki briew ha ka por U Jisu, ne shuwa ka jingwan jong U Jisu, ki la im ha ka jingma, ha ka jingsir, namar kim sngewshngaiñ shuh ha la ka ri jong ki, namar ki la don ki nongshun kiba ïaleh pyrshah ïa ki, kiba la pynjot ïa ka templ jong ki. Bad mynta ki dang ap sa shisien ïa ka jingwan jong u Syiem ba un dup lah ban synshar. Mynta u Sephania nongïathuhlypa ong, haba wan uta u Syiem ka Israel, un weng noh ka jingtieng na ka jingim jong ki. Namar ngi tip bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ruh ki im hapdeng ki jingtieng ba bun jait. Don bun ki briew ki ïap ruh namar ka jingtieng jong ki. Don ki briew kiba ïoh pang namar ka jingtieng jong ki. Namar ka jingtieng ka pynkhuslai sat ïa ki briew bunsien. Hynrei ka jingwan jong U Trai, ka jingpdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ka trei kumno ha ka jingim jong ngi? Ka weng noh ka jingtieng, ka weng noh ka jingkhuslai, Ka weng noh baroh jait ki jingtlot na ka jingim jong ngi. Na kata ka daw ngi dei ban ïeit shitrhem ïa U Jisu. Bad ka jingdon U Jisu ka pynkylla ïa ka jingbitar jong ngi. Ka pynkylla ïa ka jingisih para briew. Ka pynbeit ïa ka jinglong jong ngi bad ngin sdang ban ïeit. Shisien U Jisu u don ha ka jingim jong ngi, baroh ka jinglong basniew kan sdang ban ailad na ka bynta ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist. Haba don ka jingïeit ha kata ka nud, ym don jingtieng shuh, ym don jingkhuslai shuh, ym don jingisih ïa kiwei, ym don jingbitar, ym don jingdom, ym don kino kino ki jingawria kaba ktah ïa ka jingim jong ki briew. Na kata ka daw ka gospel mynta ka sngi ka ong, haba ka Maria Theisotti ka la ïoh pdiang ïa U Jisu, ka la kylla long kaba sbun mynsiem. Kam don jingtieng shuh, wat ban leit jngai bha ban jngoh ïa ka baka jong ka Elizabeth. Wat lada ba ka sngewthuh ba ka la armet, kam khuslai ïa kata kiei kiei baroh. Namar balei? Ka jingtieng kan kylla sha ka jingïeit. Ka jingïeit ka pynlong ïa ngi ban long kiba kham sting. Ka jingïeit kaba mut ka jingdon jong U Jisu. Namar U Jisu u long ka jingïeit. U Blei u long ka jingïeit. Bad haba ngi sdang ban im bad U Jisu, ngin kylla long ki briew kiba khuid. Namar ka jingïeit ka pynkhuid ïa ngi na ka jingbishni. Ka jingïeit ka weng noh ïa ka jingtlot na ka jingim jong ngi. Bad ka Maria Theisotti ka la mareh. Ka la sngew sting ha ka jingim jong ka. Ka la sngew sting ha ka jingmut jingpyrkhat jong ka. Bad ka la lah ban pyrkhat sani bha ïa ka jingdon kam jong kiwei. Balei? Ïa lade shimet ka long marwei. Ïa lade shimet ka la long ka khynnah samla. Bad ka la sngewthuh ïa ka jingeh kaba ka ïakynduh katba ka la ïoh ïa ka khubor na U Blei. Nangta ka la pyrkhat kham bniah shaphang ka jinglong jong ka Elizabeth, ka la pyrkhat ka la long kaba tymmen ban ïa nga. Bad haba ka la ïoh kata ka khubor jong ka jinglong longkmie ban long ka kmie jong u Ïoannis Baptist, ka la mutdur haduh katno ka Elizabeth ka lah ban sngew shitom bad sngew jynjar. Haba ka la pyrkhat ïa ka jingdonkam jong kiwei, ka la mareh da kaba klet ïa lade. Kaei kaba la pynlong ïa ka ban klet? Ka dei ka jingïeit U Blei. Shisien ba ngi don kane ka jingïeit U Jisu hapoh jong ngi, ngi klet bun kiei kiei baroh kaba pynkhuslai ïa ka jingim jong ngi. Mynta ngi ïohi bun ki briew ki im ha ka jingkhuslai. Wat ha kane ka aïom ruh don bun ki briew ki im ha ka jingkhuslai. Don bun ki briew ki im ha ka jingbitar ha la ki hynmen ki para. Don bun ki briew ki im ha ka jingdom. Don bun ki briew ki im ha ka jingbishni. Don bun ki briew ki im ha ka jingtharai sniew. Don bun ki briew ki im ha ka jingïakajia wat hapoh ki ïing ki sem. Balei kumne? Namar ba U Jisu um pat don ha ka jingim jong ki. Balei ki leh kumne, balei ki im kumne? Namar kim pat don jinglong U Jisu ha ka jingim jong ki. Ngi lah ban ïohi bun ki briew ki ap tap ban pynïap ïa kiwei, pynjot ïa kiwei. Balei kumne? Namar U Jisu um pat don ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong ki. Te lada ngi long ki khun kiba pynheh pynsan ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, kumba ngi ïohsngew na ka kitab u Zephaniah nongïathuhlypa, kan don ka jingïeit, kan don ka jingshlur, kan don ka jingkmen ha ka jingim jong ki briew. Bad ka jaka baroh kawei, Jerusalem baroh kawei, ka la dap da kane ka jinglong U Khrist. Lada ngi don kane ka jinglong, ka ïing ka sem jong ngi baroh kawei, ka imlang sahlang jong ngi baroh kawei, kan sdang ban paw shai kdar kane ka jinglong jong U Jisu. Ngin kit ïa U Jisu hapoh jong ngi, kumba ka Maria Theisotti ka la bah ïa U Jisu, ka la kit ïa U Jisu, ka la ai mynsiem ïa ka Elizabeth, ka la wanrah jingshai ha kata ka ïing ka sem ha ri lum Juda. Kata ka ïing ka sem ka la ïamad jingshai. Mynta ngi baroh ngi wah ïa ka jingshai ha ka ïing jong ngi. Hynrei hapoh ïing jong ngi pat ym don jingshai. Habar pat don jingshai. Hapoh pat ym don jingshai. Hynrei ka jingwan jong U Jisu ka dei ban pynkylla markompong. Hapoh ka jingim jong ngi ka dei ban don jingshai. Hapoh ka jinglong jong ngi dei ban don jingshai, ka jingkhuid, ka jingïeit. Khnang ba ngi lah ban ïaleh ïa ka thma pyrshah ki pop. Bun ki briew wat ha ka kyrteng jong u Jisu, wat ha ka kyrteng jong ka Christmas ki leh bun ki pop. Balei? Ka Christmas, ka jingkha u Jisu pat jia hapoh jong ki. Namar kane ka daw, wat ha ka kyrteng Christmas ki briew ki leh kham bun pop ban ïa kaba ki im kano kano ka por. Ka Christmas mynta ka kylla long ka por ban leh ïa ki pop kham shyrkhei, namar ki don ka daw ban ong ka dei ka Christmas. Hynrei Christmas ka long ka por ba ngin im khuid bad ngi leh isynei ïa kiwei, ngi leh bun ïa kiwei, ngi ïarap ïa kiwei, ngi kyntiew burom ïa kiwei, ngi kyrshan ïa kiwei, ngi pan map na kiwei, ba ngi ïasuk bad kiwei, ngi kylla long ka dak ka shin jong ka jingïeit. To ngin duwai ba u Syiem ka Israel, u Trai ki trai, un wan hapoh jong ngi ruh, ha ki imlang sahlang jong ngi, ha ki ïing ka sem jong ngi, ban pynkylla ïa ka jinglong jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi kha jong me. Ïarap ïa ngi ban puson jylliew ha la ka jong ka dohnud. Ïarap ïa ngi ban weng noh ïa ki jingdum, ïa ka jingdum baroh na ka jingim jong ngi. Khnang ba ngin dup long kiba sbun mynsiem, ngin dup long kiba sngewlem ïa kiwei, ngin dup long kiba kyrshan lem ïa kiwei, khamtam eh ïa kiba tlot hapdeng jong ngi. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 373. To pdiang ko Trai u kpu ba ngi tyrwa ainguh, dohnud jong ngi to shim. To pdiang ko Trai u kpu ba ngi tyrwa ainguh, bad pynkyntang kumjuh. Ha khmat jong me ko Pa, ngi rah la jingtyrwa, jingïaid u kpu bakhlem, bad wan ha man jingkñia. To pdiang ko Trai u kpu ba ngi tyrwa ainguh, dohnud jong ngi to shim. To pdiang ko Trai u kpu ba ngi tyrwa ainguh, bad pynkyntang kumjuh. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang hun ko Trai ïa ki jingtyrwa jong ka Balang jong me, ïa kiba da ka jingisynei jong me me la ai ba yn tyrwa ha me, bad ïa kiba da ka bor jong me me pynkylla sha ka jingmaïa jong ka jingpynim ïa ngi, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ïa uba ki jingkren baroh jong ki nongïathuhlypa ki la ïathuhlypa shaphang jong u, ïa uba ka kmie basotti ka la ap kmie lynti da ka jingïeit ba ym lah shemphang. Uba ïa ka jingwan jong u, u Ïoannis Baptis u la rwai bad u la kdew haba u wan. Uba la ai lypa ha ngi ban kmen ha ka jingmaïa jong ka jingkha ïa u, khnang ba un shem ïa ngi kiba sharai ha ka jingduwai bad kiba kmen ha ka jingïaroh ïa u. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paidbylliñ bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki par, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai naduh ka dohnud na ka bynta ka jingroi ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin dup long kiba kham bun mynsiem, ba ngin long kiba kham khuid ha kaba jop halor man la ki jingtlot ha ka jingim jong ngi. Ba kumba ka Jerusalem ka la ïoh pdiang, kumba ka Maria Theisotti ka la ïoh pdiang, kumba ka Elisabeth ka la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ngi ruh ngin roi ha kane ka jingdon jong U Mynsiem Bakhuid, khnang ba U Jisu un roi hapoh jong ngi, U Jisu un roi ha ka ïing ka sem jong ngi. Ka jinglong U Jisu kan synshar ïa ngi ki hynmen ki para jong ngi, ba kan ym don ka jingïapait, ka jingwishni, ka jingsniew kaba har rukom, ba ngin long shisha ki khun kiba paw habar ka jinglong Jisu man ka khyllipmat. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba ïaineh na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, ba ngi phah ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu jong ngi baroh. Ngi duwai na ka bynta ka Holy Redeemer New Year Centre. Ngi duwai na ka bynta baroh ki nongleh bha jong kane ka centre. Baroh kiba aiti ïa ka sap ka phong jong ki na ka bynta ka pynroi, jingpynroi ïa ka ministry. Ki nongrwai, ki nongtem, ki co-worker, ïa ki nongïasaid, ïa ki volunteer, bad kumjuh ruh baroh ki briew kiba kyrshan ïa ngi ban teh ïa ki ïing bapher bapher na ka bynta ka jingpyndonkam ïa ka kam ïalap. Ai ba ka bor Jisu nang synshar ïa ki, khamtam eh ha kane ka por Christmas, ba kin long kiba kham sbun mynsiem, bad U Jisu un pyndap ïa ki katba ki dang ai na ka jingrit jong ki na ka bynta ka ministry jong ka ktien U Blei, ba kin ym kyrduh, ba kin ym duh ei ei na kaba U Trai un pynbiang. Ai ka jingïeit U Jisu nang synshar ïa ngi baroh katba ngi duwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap kmie lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, Ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la kot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. A Blei ko Kpa, a Blei ko Khun, a Blei ko Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka ïing bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingtyrwa ïa ka bneng na ka bynta jong ngi, lyngba U Khun, U U Jisu Khrist, ko Jisu ba ïeit, ngi la ïoh pdiang ïa me ha kane ka communion bakhuid. Bad me la wan ruh hapoh jong ngi ha ka communion mynsiem. Katba kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid online ki thrang ïa me, ko Jisu ba ïeit, pynkhadang ïa ka dohnud ka mynsiem jong ki lyngba ka jingpdiang communion mynsiem. Ktah ïa ki iwei pa iwei, pynroi ka jingïeit ha ki ïing ka sem jong ki. Lada don kino kino ki khun kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, kiba sngew kulmar, kiba sngewsih, bym don jingsuk ha ki ïing ka sem, Jisu, ha kane ka por, lyngba kane ka jingduwai, lyngba kane ka Mass bakhuid, ai ba baroh kin nang ïoh bor thymmai halor jong ki. Lada don ki longkpa bym ju ïeit ïa ki khun, Jisu, ai ba kin nang kylla kaba mut. Lada don ki longkmie ba sngew kulmar, ai ba kin nang ïoh bor. Ko Jisu, ha kajuh ka dur, kyrkhu kyrdoh ïa ki khun samla bad khynnah baroh kiba duwai lang bad ngi ha kane ka Mass bakhuid. Ko Jisu ba ïeit, ktah ruh ïa kiba pang, kiba shitom, kiba tlot bor, kiba pang cancer, kiba ym lah ïaid, kiba ïap shiliang, kiba ïoh pang stroke, kiba pang shini, kiba pang BP, ai baroh kin nang ïoh bor mynta. Jisu, rung noh kumba ka Maria Theisotti ka la leit jngoh ïa ka Elizabeth kaba ai khublei. Ha kane ka por baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid kin nang ïoh jingsuk. Haleluia, haleluia. Jisu, ai bor, ai bor, ai bor. Ktah ïa ki iwei pa iwei. Ai ba ka bor jong me ko Jisu, ka jingdon jong me ko Jisu, kan nang pynkhie im ïa ki iwei pa iwei. Pynkhie ïa ka met jong ki, pynkhie ïa ka mynsiem jong ki, pynkhie ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ai kiba mlien ïa ka jingmlien basniew kin nang kylla kaba mut mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia. Pynkoit ïa ki Jisu, pynkoit ïa ki Jisu. Pynkylla kaba mut ïa ki ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ai ba ka jingsuk jong me kan nang pynkiar halor jong ki mynta. Haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Trai, to ai ba ka jingïoh bynta ha ka jingmaïa jingblei kan ai ka jingïada ba ïaineh ïa u paid jong me, ba kumta da kaba pyndem ha ka burom syiem jong me, da ka jingïeit kaba pura, kin ïoh kyrhai ka jingkoit jingkhlaiñ met bad mynsiem. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynpaw ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para kynmaw, mynta ka sngi janmiet ryngkat bad ka jingduwai novena, ngi don ka jingïalap ïa ka khubor babha bad ka jingduwai pynkoit bad ka jingpynlait luid, sngewbha itulem ïa kiwei, bad kane ka por ruh ka long ka por kaba kham kylluid ïa phi baroh, bad pyntip lem baroh shi ïing shi sem, shim bynta lang ha kane ka jingpynkhreh Christmas, bad ngi ai kyrpang ha kine ki ar lai sngi, kine ki program 21, 22, 23 tarik, kane ka long ka immediate preparation na ka bynta ka Christmas. Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Number 4. To wan, to wan, Emmanuel, to wan siewspah ïa u Israel, siewspah bynriew ba me la thaw, ba u rang ïa jingdon mraw. To kmen, to kmen, ko Israel, u la jan wan Emmanuel. To wan, to wan jingsah U Blei, wan pynrynti ïa ka pyrthei. La jot sakma ynda la ngop, ba nga duk suiñ ha riam ka por. To kmen, to kmen, ko Israel, u la jan wan Emmanuel. bad u Khun Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Nongpynim jong u Jisu, To isynei ïa ngi. Ko Dohnohtymmen jong ka Maria, To duwai na ka bynta jong ngi. Ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.